Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna pick up right now, now. See you whining, grind like that, all on the floor like that. Oh. Haduh mynta mynne ym pat don satia tang uwei u nongtrei bar jylla uba trei ha ki karkhana shna coke kiba don ha Ri Lum Jaintia uba la wan shim ïa ka Non-Tribal Employee Service License ne ka Labour License na ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ïa kane la ïathuh da u CEM jong ka JHADC u Bah Thombor Shiwat haba jubab ïa ka jingkylli ba la wanrah da u MDC jong ka Raliang u Bah Robinus Syngkon ha dorbar tlang jong ka JHADC ha ka sngi Palei mynta ka taïew. U Bah Shiwat u la ïathuh ka Council kam shym la ai ïa ka Non-Tribal Employee Service License ïa kino kino ki nongtrei bar jylla kiba trei ha ki karkhana shna coke ha East Jaintia Hills District ne West Jaintia Hills District naduh ka 1 tarik u bnai Ïaïong jong u snem 2023 haduh 30 tarik u bnai Nailur jong u snem 2024. Namar ba kim shym la wan shakhmat ban register ïalade. Ha kawei pat ka jingkylli u MDC jong ka Jowai Central u Bah Andrew Shullai u la kylli hato ka sorkar jylla ka la ai ne em ïa ka jingmynjur ne jingithuh ïa ki dak Pnar ba la ithuh da ka JHADC. Na ka liang jong u Executive Member jong ka JHADC u Bah Phasmon Dkhar u la ïathuh ba ka Council kam shym la phah ïa kitei ki dak Pnar sha ka sorkar jylla ban ïoh jingithuh ne jingmynjur, hynrei dei tang ban pynmih ha ka Gazette jong ka Meghalaya bad ka sorkar ka la dep pynmih ha ka 11 tarik u bnai Nailar jong u snem 2022. U Bah Shullai u la pynpaw ïa ka jingsngewlyngngoh namar ba ki dorbar ba la dep u Executive Member u la ïathuh ba ka Council ka dang ap ïa ka jingmynjur ïa ki dak Pnar na ka tnat law jong ka sorkar jylla. Would the executive committee be pleased to state how many non-tribal service license has been Mr. T. Chanosa, Employees Service License. Ba buh kane ka jingkylli, i leh wat nga leh buh pynpyrkhat ba man i leh haduh katta man katte, hynrei man ka check na ka office, ka sa wa lai, ka check ïa spot na ka por sha ka por. Ba kine ki tu na office la ki dei por sngi. Te man da poi ha ka ki tu ba tu bun tu ki tu ba tu em bun sha ki por. Te em chem ki nongtrei, ki nongtrei. Te kata ka kam report ba ïoh ïa ka department. Te halor kata leh department ki thoh ïa sha ki ko free wa ka u wan submit lane wan register lane wan shim service license ki employees ki. Te kata ka te ko u leh. Te ba hynrei man ïa kata kan man ha kano na ka shim i ka last notice ko ni ki reply ki halor kata. Ïa u leh ïa u wa to leh ïa ki halor ïa u. Ko ngo lane u pdiang ïa u register lane u pan ïa ka service license.